Ni gade gawai na ki kubor ke badan kam na ke kuda pira jonga jindawai ka bangawalam shapi hakene gapor. Baka kerteng jonga de kubor kalong ka Jerusalem kanong ba jonga jia tulupa. Usekharaya way nakinang itulupa yaw balatiap kum u apocalyptic prophet. Unong itulupa ubay itulupa ya ki jingja haka jingpen pau ke jong balay nakabanta kaban sawan balapan syong pedeng naganong ba Jerusalem hakalenong ka ba khatar ka dekhot ka balay tikan ja haka daga sungi bangan penlong ya ka Jerusalem umau bakhya ya ki pat ba baro ki ba penkit yaka haki on penmong sat yaki barki judgment rio baro ka kendeu kin yalumlang persya yaka Blay uyethulupa lengbau sekharia ban pelnong ya kanong ba Jerusalem umau bakhya kabamut umau put ubakhya kanong ba Jerusalem kadai umau put jong ublay udai umau put ubakhya ba kaong ga Bible baro kiba penkit yaka kiba don benta ban muslia ban kta ya kanong ba Jerusalem haki on penmong sat yaki kin ma jing kin ya tengkho baru belai ubala thong ubala penieng ya kanong ba Jerusalem kum umauput barkan poi kapor ya thulu pau sekharia barki judgment rio baro ka khandeu kin ya lumlang persya yaka haka arpu praterik ubanai iar ubolong ubanai ubaar haka kalendar ki jiu ki sipai Israel kela yo kurup bat penyesok biang ya ka east bat west Jerusalem kum kawai kanong ba da ka ba keni na ki bor yale kari Jordan hakat khma kabalane Henry Sui kata house name khat khandai spa Henry Pau Hinyo ya gani ka sngi laju rakhe man na ka snem kum ka Jerusalem di ni ka sngi kerpang kanong ba Jerusalem mendo snem la rakhe hagi sngi bayahap tarik aka kalendar jengi arbusan tarik pon ribaje janmit bat kot aka arfan ri tarik pon ribaje janmit ubana jemang arjat arbusan kajing penyeso kawai ya kanong ba Jerusalem mento snem kala kinjo san po pras snem menta kanong ba Jerusalem kede kawai kanong ba bala penyadat lang kasur jingrai debit kasawa kumni sipang kede kanong ba jongga jingi tholupa ka Jerusalem kabala teyapa kum kanong ba kabala penyasenda lang naga jeroy sam shispa arpu ar kadikot kabalai ka secretary jangga homeland security jangga United States ka Christy Niom kawan yug jat bat yashimenta hakani ka jingrakhe dap sanpo pra snem kanong ba Jerusalem kani ka singi ka deiru ka singi tep batle burami ki arngot ki samla jiu kibarang penkre baniat kho shongkorim penban kilasha set yap no dangshen Washington DC kita gilong Yaron Lischinski Barkasara Milgrim kibere ki nong trei jongka Israel Embassy ha United States of America ya ka jinkin ma buram la penbet dekat tanat syakri juga Ministry of Foreign Affairs bat penia de Gideon Sar ubalong foreign minister keri Israel ka Kristinium hakani ka sungi kala puli naga benta juga ktien ublay kumni uang utrai tu khangno laka ktien naga bayam balaki khmat naki ummat namar gadon ka jing ambrio ka jing pangman sim nakam nain ki anut ki samla khangno laka ktien naga bayam balaki khmat naki ummat namar ya ka kam jongpa on sai nong ang utrai barkin sawan pat naka ri jongunong shun bat don jinkermen ya por bakadu jongpa ongutrai barki khon jongpa kin sa one pat shala ki put kani gade ke jimpuri na kitab Jeremiah life well nong khanre bat khanyo gade khot kani gade ke ktien je thulupa hakapor ke ba day ya ka ba onang pendep shu ya ga jingwan phai shu jongki jiu ke non shabana laga jongari bakinwan shalaga jongari ban pendep ya ka jingit khulupa ya ka plan jongga jingit khulupa ka jong balai nakam daga jadbin Israel bakanong ba Jerusalem ya kanong ba Jerusalem
la itho kum kanong ba ka ba bom jukut jeng ke Israel. Penban kadon ka jing persang ban kini bat pia ya ka da ka ya sam shikiwi pat ki jetnrio ki gentle ki arjat ki borsenshar gentle balapan pa hono ba kanasar bat batai do Daniel ki hima borsenshar nar bat kendo ki yayale akini ki posnem persha ya kanong ba Jerusalem pilaban puli kini na ke kitab jong Daniel kalenong ba ar ka jing posni hono ba kanasar ya ka to ka dur blai ka ba kraw ka ba ka dur jong ki borsenshar gentle kabari ka dur jo ka jing pan I ka jong blai ya ka ya trekam jo ki gentle bat ketika dur blai hakaba ka slajat ketika bala khle da ka nar baga khndo kan I ketika jing wanlang ki artli ki borsenshar haka prothai ban yang persha ai ka jing thmo ka jong blai mentukum ni kha ki jat ben rio ki ya kendu aka jalang ban penki yau niu ma puat bas scam kumbali thodo paru sekharia ban pelong ye ke Jerusalem uma ubakia ke jat ben rio hakitari khanyo da arpo ubana jiliu arjar busan ka jalang New York bala penkre da United Nation kan yale ban muslia ke Israel baru mau puat bakia jong ubalai ka bolong kadang ba Jerusalem kini ki hima borsenshar kin yang pen ibor tat hadu banda kut kaya senshar jongki bala tip kum kaya juga gentle Kilaban puliru aga gospel ga jung Lukas arfway lenong ga khot ka ba arusa kaya juga gentle kala sedang nadu ka jingyang ka borsenshar Babylon house name Rio spa and Rio BC Nebuchadnezzar la her thmai ka nong ba Jerusalem ula senshar ka nong ba Jerusalem ganong ba Jerusalem kala long ka vassal city ka Israel kala long ka vassal state ka nong ba kari ka bahapo ka jinsenshar jong kahima gentle kahima Babylon haring kata wan sa kahima Persia wan sa kahima Greece wan sa kahima Rome bat kiwi pa kahima rit himaria bat khaddo yawai menta kahima khle khndo khle nar kajiya bersyam lang kahima gentle la ka prothai kibidon la ka jong ideology ko la ka jong kom perkhat banya trailang ban yang Persia e ka jing thmu ka jong balai ban yang Persia ya ka jing thmu ka jong balai ka bala pensyong padeng na kanong ba Jerusalem bat khaddo akane ka jito pa bala yo I da Nebuchadnezzar ka do ka di posni bala batai do Daniel udono mau bala klau om da kakti brio uni ma ulon na shot wet na ka slajat jong kanika dur blai bakala penwet pom ya kanika borsenshar gentle ba uni ma ubala shot wet ula kalalong ulum uba khrao kani kade ka jet khulupa ya ka jing job ka jong blai ka jing pen khlem jong blai ya ka borsenshar gentle ban penkut ya ka ya jong ke gentle de ka jing wan ka jong tra Jesus Christ hallelujah ubalong hallelujah umau siang umau nong rim hallelujah uban senshar kumusim kesim baru try om slem kahima gentle ka bakado kan senshar ha ka perthai ha ka jinglam khmat ubrio jo ka pop niu khon ka jingjat ba ubrio bomnyo hukum hakikantian jong pol na ka shiti ka baar shi ka Thessaloni lanong baar khot ban kong ter bat haki wei par kikantian u krislam le bo marak khlau ha ka jing batai jong Yohanes shiti ban kong Yohanes bat khamta ma ke kitab jingpen pao da ka buj senti syukur on pen scam ye ka jingate jingsok hapring ke jiu bat kiri gentle ba marjan khambon ke bade ki recent shard muslim haga ba ke jiu kinyo bante ye ka temple ba ke gentle ye ka jingkwa jonki haga ba kot ke ki por ke gentle kinyo top ye ka nongba Jerusalem kat kum ka jiu I Yohanes na ka kitab jingpen pa kharwel nong khot ban kong bat baar bala ai hanga yo steu bar seriem kemudian bat donu balong to yeng to thau ye ka temple ublai bat ye ka duan bat kita ka be mani haka henry ka plau ka ba shabar ka temple ublai men I no menam thau ya ka na bala ai no yaka ha ki gentle kandon ka jingya ba kajia sami ulu maraya uboran palat lahajar akar hapring ke Jew bat ki Muslim bakin yo lagi jongga benta menta kumne kajing pai khmat jong kiri ke perthai kajing ya kni do kendang ka deyo ni ulum kentang ulum maraya hakabala juyang ka temple jong Salaman baka temple bala teru Zerubbabel ya ka bala penjot no do Nebuchadnezzar ka temple baningkong daga jing herthmag sipai Rome
ka temple ka baar bat nang tagalo ka jek kni na ka Porsche ka po bat menta ka masjid Muslim Golden Dome bat ki we ka jingte ji Muslim bat ki jiu kim yo kalat ban kiyo henry menta kila nang kiyo sinu lum kentang ban duai ban warga kamat jule ki angno dik ban yo te ka temple Muslim brio juga pop unang sensar kular jingsuk juga perthai unan ra ka sos kular kabaki jiukin sohon ban yo ban te ka temple bari mal yo ban te ka temple ka Bible kong sau po ar benai ki gentle kin yo top ya ka nongba Jerusalem kin yo bor ban yo ban kernyom ya ka nongba Jerusalem hadu ban lakut kini ka ya jong ki gentle di hakini ki por ka ya juga gentle bala pen iya ka dur belai ka ba kraw hau no bekensa bala batai do Daniel kan sa syapen jot on sa pen klem ya kanika hima khlealang hapreng ka nar ba ka kendo kriya trei menta kan ka je trei lang United Nation European Union kiri krobor kari Amerika Russia France diwe kiri jong ka perthai kiri kronam kiri paunam kiri klangbor Saudi Arabia kandan ka benta ka Jordan kiri Muslim ke bon kindan ka benta hakani ka ya trekam ban ya trelang henrei laga jonga ideology laga jonga jing angnu laga jonga kom perkhan nakta la pen itho pau ya kani ka hima kum ka hima nar bat khando ka bamla ki bamla se ban ya daj ban ya sno lang kani ka hima senjor ka sejak penjot ka sejak pen pra pen khlem daga jingwan ka jong utra Jesus Christ kumus in gusti mutra ka ban shalawet iki hima ka pertai baro hallelujah utra Jesus hikai bingin dwai wan ka hima jume longka man jume ka khando ko bahabaneng gidan hane kum ki briu jong blai ka balang hallelujah nakam da ka hima ka jong blai ladana pring jupi ampat simla khas hima jong blai dan kamban khapat efi daga jingtrei musim ko ba ka ktien jume kala ka bamot nge ka gospel pinyo ka jing kha ka ba thumar ka ba poriang yo Jesus Christ pila kinong shongshong jong hima oblai ka ba duai ba ka hima joblai kanwan ka jimjong pi ka ying sem ki mar pa ka ri ka nong ba ka perthai ka hima ba kin jom sem jo utrai kan sincha yi khon yale nam ta ka hima ka jong oblai king ka jiking atyar ka thama jigam de ka do ka snam ki men sim ba man ki bor jinum ka hima jingdom ban yeng persha ya lap ka gospel jaga hima ye ga ga gospel jaga hima an ya lap ka perthai baro balong ka jing phla ka jait bin ri baro ani ka tak kan ja ka ba kot thai oh hallelujah try do man sim ko jone ka try hallelujah try de ka bor jome haki brio jome ka ri khoj me ka balang ga jome ablay jang ha prenga perthai juga jeli akan chikana ngeni be braj ga jong sup bagi bre baro ka je i ka je pendem go try ka je trailang go try ablay jang inam aila so dewan phare ka met kam jome de gir kom perkhat de gir kom i de gir kom sol tho go try de gir kom aji kai go try ablay jang ke banora ka je prat ka jeli ending day ya ka balang ka borsan charge me ka perthai ka long yeng juga jing ka yeng tebe jing shai ka met kam jome go je kan wan dur wan dar go try ha ke kertenga jong Jesus Christ te buk ya ka jin blai ka dono jike banget bengine eat pra banget ko tra bengine trelang go try hallelujah nakam ka burna ka kerteng jome aingu masngo ga jin dwai mangi dwai ka jinga ekadeng Jesus Christ tat hadu bengine shem baru try maranatha one try Jesus hallelujah.